Ka jingilekai football ya kabla perlong ha ka por manmin. Ka balese ke de lumpung jingilekai football ka nengkong Haribuh district ban penlong ha ka por manmin. Ye kini jingilekai football mit la penlong Homroy ya kabla peniai da ka tebe jingshai Umroy Football Association. Ya kabla tip kum ka first night football knockout tournament Ahjar Arab Sau ya kabla penlong Hamadan Umroy. Bat kabagan ni lumpung menta kalapoi ha ka wat jong ka semifinal bat shen on seperlong no ye final ha ka arplai terik ulber Ahjar Arab Sau. Ha ka khat sau terik ulber Ahjar Arab Sau ki arteli ki kenhoni lekai football ki balawan ban lekai ban yakni na ka menta ban rung sya ka final ki kentup ya ka Riboy United kabalikun persya ya ka Baby Football Club. Ka jingi lekai kelalong ka ba itnan bah bat ki paj ba aru kilaya risa bat kenhoi yela ka kenhon ka bagi Kristian. Bat la ruban kedo ba ka jingit football jong ki pajba ki badan sikini kathany kala penlong ya kemadan baro kawai bandap hismam da kinongwan pekai football bat kane la bandong ba kalong ka jingai mensim omtang ya kinong ilekai Henry ka ai mensim ru ya kinong peniat ba kinang la shushu ban penlong ya ki lempung jingi lekai football ki ba khambit ki ba khambiang bat lese da ka jingnang ya penlong ya ki ba kum kinai ki lempung ilekai football ki samla kinyo ya kalat ban peni ya kasap ilekai jongki bat ba ka sarkar ru kanyo iya kasap jongki nong ilekai kan phai khmat ban chana ya kilat jingiram ha ba phai biang pat sya ka jingi lekai kirang ilekai jong baro arteli ki kenhon kilai sei borba bat ha ka bakut jong jingi lekai kirang kenjat bol jong ka Riboy United ki balai khun tenge kila thep arkol ya ka Baby FC bat ka wei pat ka kol kepada jing bakala jong nong abak ka Baby FC ula kum thep bakala cha kol jong bat ha ka bakut jong jingi lekai ka Riboy United kalayo ban bat lai teligi kol bat ka Baby FC kam syam lala ban penpai kala wat tang ka wei ro ka kol lengba ka ne ka jing job ka Riboy United kala rung sya ka jingi lekai ban yakni ya ka nam ladu lane ka final jong ka tournament namar ka jingbit na pedang jingwe pat kinong ilekai hakane kamit u Kevin Rembai ubri orang ilekai jong Riboy United ulas ajit kumuman of the match ha ka balala rubanai da ka khusnam ka bakerpang syauti usamla nalor ki nong ilam jong ka tebe jingshai Umroy Football Association hakane kamit lawan ru ban sakhi da ki laingut ki nong ilam seng bahlang Haribuh district ki bakan thup yaw samla federal khar kamni ubri president jong seng KSU Nanot Khasils district unit uba Bipul Thanki ubri president jong seng RBYF uba Louis Star Lengdo ubri president jong seng FKJGP North Khasi Hills rengkat bat uba bon hajar ngut upaj ba nongwan pekai football football dajin kren kin gol ale
pada hati nak bentar, bukan samla pada kaima ketika bet ke bentar.